Kanegade ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor minta ka step ka Southern unay tung kilong. Bo jingkali umentri katnat bari jong gari India u Dr. S. Jaishankar ya kiri sepni halor ka jingbom yahap ka jongki halor ki kamleano thung kam thmai ka Meghalaya State Pollution Control Board hadu khap rangun khalat no ukhlo rele ka football ka Liverpool u Diogo Jota na ka chingkem ding ka kali Lamborghini but only khmat ka thele ka jilla sha ka South Asian karate ka banlong ha Sri Lanka ka khubor ka babnya Menteri Kambori gari u Dr. S. Jaishankar ha ka jekren bat kilak thai khubor ha Washington ulabu jingkli ya ki recep ni halor ka jinglong bom hab jongki halor ki kamle no khamtam ya ka jingbom kasan ka jongki ya ka nongren jongkari India uli menteri ulakdo bagi dan kiri kibele tang ki kamle no ha ka ba kisyak ta bet kat ba ka India kalabat ya ka jinglong ka bayai ni bat ka badan nongrem ha ka perhei borok wei su u Dr. Jaishankar banjuru ya kajindang kam bandang kajing pengkhe ka bakham ya tli ha ka perthei borok wei haba jubab ya kajingkran jong president ke US u Donald Trump halor kajing sange thma ke India ber ke Pakistan u Dr. Jaishankar u lapin shai ba ya kani kajing te kular lai kran bet bet hapren ki DGMO jong baro atli kiri ber kajing tho istri ka kersan ya kani kajing shisha Katanat kambari kalapan pau ya kajing sokya ka bakraw lor kajing sya arabo jong ki laingut kinong India ki baterai ha ka karkhana Diamond Cement ha kayas mali ha ka por baca kajing sya thombo jong ki leano ha ka sitarik unai tung 8,000 nagaliang kari India kalapan ramjor ya ka kambat kala kentu ya ka sarkor mali ban pentikna ba kinong sya arabo kin pelat no da ka basuk yaki susu ke Indian Embassy ha Bamako kadang ya kren berkibos sya sinong kinong pinya jong karkhana baki bahiyen jong kinong tre ki bala syara bor laya thuru balabatha ya kinong India ki badan hamali bakinong ki bahusyal bat banya kendo ya ke embassy na ka benda ki jingtip bathamai bat ki jingyaram ka Meghalaya State Pollution Control Board kala thung thmai ya khaprangut kinong nongtre hending kisni bakan thup ya law officer scientist b assistant engineer bat kiwei banweng ya jingdi nabriyo ka balas lembha ha kane ka program orientation u chairman ka Meghalaya State Pollution Control Board u an nanna malai urayathu bakani ka jingpendung kam ka bokho lapelong da ka jirap jong ka NIT baja ka result lapemna ha kasni interview hi nakaliang u members secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board u Dr. J. Sharmang u lakadaw kinong thamai kin penbha ya kajing trekam bat kin penduna ya kajing slam ya kikang u Dr. Sharma lapel melaru bagi danjing hu bantung ham shu hau benai na lor bat ban pli ya ka office ha ka than cleariat bernihat bat hatura nakaliang u senior engineer ka Meghalaya State Pollution Control Board u ba WR khakrang u la banjor ya kajing kam kirki ban penhia ya kajing tre namar kajing bon kikam jongki ban pendam ka Commerce and Industry Ministry kala penlong ya ka Mango Promotion Program ha Abu Dhabi ban kintiu ya ka jingit hu ya ka perthei ya ki marrap jongkari India khamtam ya usoping kani ka jilang ka longkum ka jing pelat pajma ya ka Indian Mango Mania arajar absan ka tamasa badon kam hapo kidukan bala penlong ha ka jingit reilang bat ka embassy jongkari India ha UAE bal ha ka lulu group ka program ka thmu ban pin ya ki katukat ni ki jai shopping babhatam jong India shakinong thiet nabari khampam ya kinong India ki babun ki basakut hakathan UAE bat Gulf hakani ka rensan lapin ya ki shopping ki baremdor kum u Banarasi langda u Dashiri u Jhausa u Amrapali u Malda bat Malika laban kedo ba house nem baladem ke India kala shalan palat khat 8,000 ton ki shopping ki basongdor $8 million US sha UAE ka penpau ya jingdawa ka kraw jongki ha ka perthei kane ka dei ka Akashwani Shillong ka balam shapi ya ka khubor Diogo Jota
urang ilaka football bakansay jong ka Liverpool bat ka Portugal ulaklat no ha ka karta ka ba prasnem namal ka jing kending ka ba shirkei jong ka kali ka ba unya hajan zamura jong ka Spain hinin kasngi ha ka ni ka jingja upara jong o Andre Silva apun rusnem ka karta ubadairu unong ilaka football bat ubay ilaka na ka club Penafiel jong ka Portugal uladu lang ru ya ka jong ka jing im ha ka te ka jingja kat kum ka jing yathu jong ki civil guard kakali Lamborghini jongki kalabatay ha kapor bakadang ya state ba bat kalakala surok bat kalakem dingru laban kedoru ba udiogo jota udai unong ilaka football ubat tibet bat ubalayarap ha ka ba ke Liverpool kan job ya kana meladu ha ka samoy baladap dangsyen ulayarap ru ya ka Portugal ban job ya ka Spain ha ka final jong ka Nations League nakalian kinong football jong ka perthei kila penpau ya ka jing susi ka bakraw ya ka jing do no ya kini ki agut ki nong ilaka football badon stop jong ka perthei ka district magistrate jong ka East Council District kalaweng no ya ko hukum jong ka apoi tarig uyayong 6,000 ka bakhang banyat ya ki kali ki bakit palat ya ka khandai metric ton ha ka surok maumaram nong thli maumi maulendap lat umsau katay ka jing pendam kalong hadin baladap ban pendap ya ka jingking sopwe number lupuai ha umbel kabalaple menta ya ki patba ka khubwal ka pintip ru balasya ya ki kali ki bakhya hadu khandai metric ton ha ka jingking ba kat baya baro ki kali ki barit bat ki bahe labat ha bakin penakam ya ka sopwe ka badang sina thamai kani ka jing pendam ka bala penni hin kesni ka bu hakmat ya ka jing singan jong ki pat ba ka jing ya ya ki jing tai strong ka dorba snong jong ka snong wang kala kentu ya ka Meghalaya State Control Pollution Board baka Devan Island ya ka MS Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited ban pilibiang ya ka karkhana jong ka tangbakan board renti ya kikindon ki balabo ha ka MOU ka kanhon na katega snong galaya kandu ya ki he ha ka snipalay jong ka toyo da ka babanjur ba ka company ka de bante lakam ya ka jinjabo ka le bat ban pinti kana ba ka jimpun khul ba ya ki sbo khnyang namar ka jimbam shimkhya ka ba kham minchwa kala penlong ya ka karkhana ban sha khang no usadar ka snong riwang uba will joy yo phia ulakdo ban yo pho na sispa ki nong song snong kila shanya ha ka karkhana na ka benta ka jing im ka jongki hele rabu ji maham ka bating yeki balada ka jingda bo ka dang yai biteng kin khang biang ya ka ni ka karkhana na ka liang member secretary ka MSPCB uba CH Sharma ulong balaweng no ya ka ni ka jing khang hadin ka karkhana ka loko ngu ya ki lat ben Naman ka bet ng klam jong ka sena Jowai but sena Tuber ka ki Deputy Commissioner jong ka East Gentile District but West Gentile District kila pembala syuti habaro atli ki district ha West Gentile District la pembala syuti ha ka kharwai tari unai tung kat bah East Gentile District la pembala syuti ha ka arpo atri unai tung 8,000 ha kita tarik baro ki office sarkar revenue but magistrate court lambat ki bang but kunjuru ki jaka puli jong kini ki atli ki district kin khang khadap ha kini ki sngi kathayele kai karate ke jella ka kinjailin lindo molai kala shaje ban nikmat ya ka ri India sha kalimpung yele kai jong ka 9th South Asian Karate Championship 8,000 ka banlong ha Colombo Sri Lanka nadu ka saw hadu kan rutarik menta ubnai kani ka jiyo alat ka kinjailin ka long limba ka jingla ban yele kai bha ha ka 4th Senior but Under 21 National Karate Championship 8,000 balapinya dang shen da ka Karate India Organization ha Indo Stadium ka bahada Hyderabad kunta gani ka thayla ka balong tang marway na ka jilla Meghalaya connection benta sa ka tay ka limpung ha ka ba ka nyakon ha ka kanan nila ka Under 21 individual kumait 50 kg jong kikintay nagalyang ka All Meghalaya Karate Do Association lemba ka kerbo balapalait daw General Secretary Baksan Kuparwajri kalapang pawi ka jing sorong halo ka ni ka jing sajit ka samla kenjailin ban nikmat ya kari India sya katay kalimpung kabanlong ha Sri Lanka kali ka jing sajit kam detang kabalaban penpaw ya kaminsin ya kun bat kasap bagadon henry ka yarap laban ra ya kaburom jonggal girlahi baro kaway kato ka khubal kalakot ka bawan chapi na ka studio yung ka Akashwani Shillong bat sa kandiat pon ni saya so bat ka Akashwani Delhi nagabenta ka khubal khatin Hindi bat bot pat sa khubal ha khatin Pareng kani ka day ka Akashwani Shillong